hang ta ka lai ka chính khi trong ga đồ lướt trong à namar pi day ka daw na la du jing ki skill bao ang biang min ta bad hang ta ka chính mu chính per kat trong a ka yai pat pi day ka daw bang la dang ring min xiêm na la du chính ka men min ta ngang kiu ma la u lung pat chi ma la du yao tang ban don ring kat pat pi pat dem ve ya ka e na la te oh na ma na do kam ya pi ban yo ma pi day ka daw how ta ki le ki ti chong ma ki ba ki ma pi day ka daw ka to na chong na ka yai snam mà đông cắm khi mình ta mà ba thơ đã là bần phân hai biang ya ka to ngàn bên chiếc na ba ka chinh sai kan jok ya ka chinh dong ngàn bên lướt mà là ka keng ta trong mà là ka sngi ban sumaria ki bát bên chi mà là ka tu yo bát na kêu ya mà là ulu tam ban don ring kat bát ki phân tích na ba ka chinh sai ka penja porom ya ka chinh dung ki day ki daw ngam qua ban ya li shu ngam qua ban buri shu tang ba kam jang kim diet men ta na la kill ya ma la ulu na man nga tong kam ya ki ban yo hi kata ka long na la belok na la ka kenta na man la ka sni ban suma ya ki ba ngan kill ma la ulu ba ngan chi ma la ka tu liao tang ban don ring kat ba ki ba tin pe yo hi nam pa wat yam shuan phai bian na tong kam ya ki ban ba yang la ki day ka to long kam jang ki yat men ta wa kam jang kim yat na tong kam ya pi ban ba yang am men ta kam hit ba chi ma la ka tu yao ba tang ban don ring kat ba ki ba tin pe ya ke ka ba na la ben tu video